Ki mat puson jong ka sngi U Trai la ïa kaba 29. Ka ktien U Blei ha kane ka sngi ka kren shaphang ka jingkwah burom jong ki briew bad ka kdew ruh ïa ka lynti kaba jynjar ba ngi hap ban ïaid ban lait na ka kum ki khun jong U Blei. Bad ka hikai ruh ïa ngi ba ngi dei ban don ka jingmut jong Khrist da kaba ngi shakri iwei ïa iwei pat. To ngin ïa puson lang da kine ki mat halor ba ngin sngewthuh kumno ban heh ban san ha ka jingleit Khristan jong ngi. Ka mat puson kaba nyngkong. Ka pyrthei kwah burom. Ha ka juk jong ngi ka jingkwah bad ka jingwad burom ka la nang jur. Ngi sakhi ha la ïing la sem, ha ka shnong ka thaw, ha ki imlang sahlang, bad ruh ha ka balang. Ka don ka jingkam nongkynti ïa kato kato ka jingjop bad ruh ki kynti. Nga ba dei, ne ka dei ka jingtreih shitom jong nga. Bad kumjuh ruh ki seng bapher bapher ki don la ka jong ka jingkam. Ym dei tang katne, ka la ïohi ruh ha ka pateng jong mynta ban ai burom tang ïa kiba heh kyrdan, kiba don spah, kiba trei sorkar bad kiba phong uniform. Hynrei hangne ka long kaba kongsan ïa ngi ban pynkynmaw biang ïa ka riti ka dustur jong ki mynbarim ka jaitbynriew jong ngi. Ka jinghikai jong ki ka long ban burom ïa kiba la san la rangbah, ïa ki kynthei ki khynnah bad ïa ki kur ki kha. Shuh shuh ha ka ri Khasi jong ngi ki don ruh ka ktien pira ka ong, ka ri tip briew tip Blei. Kumta ha kane ka sngi kan long kaba bha ïa ngi ban puson ïa lade shibun. Hato nga don ka mynsiem wad burom? Haba nga leh ïa kiei kiei hato nga lynti ka tlot burom? Ngin kylli ruh, hato ngi burom ïa kiwei haba ngi kylli lynti ïa kiwei ban burom ïa ngi? Hooid, mano bym kwah burom bad bym kwah ban sah ka nam? Ïa kane ngi la shem ruh ha ki ar ki apostol jong U Jisu ba kwah ban shong ha ka liang pdiang. Hynrei ban ïoh ïa ka burom ngi dei ban long kiba sngewrit kum ki apostol jong U Jisu, kiba khlem buhrieh ïa ka jingduna bad ka jinglong briew jong ki ha kaba bud ïa u. Hooid, ki shem jingeh bad jingjynjar, wat la katta kim shym la duh jingkyrmen ban shakri ïa U Trai. Ïa kane ngi la sakhi ïa ka jingim lem lade jong ki ynda ki la sngewthuh ïa U Khrist bad ki la aiti ïa la ka jingim na ka bynta jong u. Ka mat puson kaba ar. Ka lynti jingim ka long kaba jynjar. Kumba la kdew haneng, ka lynti jingim jong ki bangeit kam long kaba suk. Namar U Jisu ruh u la ong, to sut na ka khyrdop kaba khim, hynrei ka khim ka khyrdop bad ka eh ka lynti kaba ïalam sha ka jingim, bad khyndiat ngut kiba shem ïa ka. Mynta ka sngi U Jisu u la khot ïa lade u Khun u briew ban pynkynmaw ïa ka jingkhot kaba ki Jiw ki ai ïa u Messaïah u ban sa wan, hynrei uba hap shakri da ka jingjynjar. Balei pat u Messaïah u hap ban shah kyntait ban shah pynïap? Hato U Blei u khlem kular ba uta uba la shah pynsleh un long u nongpynim ïa ki briew na ka jingshah lehbeiñ bad un sa wanrah ïa ki hima jong ka jingsuk? Ïa kane la dep ïathuh lypa da u Isaïah ba ka dei ka mon jong U Blei ba u shakri ba shem jynjar, un pyllait ïa ki paid jong u da ka jingshah jynjar bad ka jingïap. U Jisu u siewspah ïa ka jingpynim jong ngi da ka snam kordor jong u. Kane ka lynti kaba u la jied kam long ba suk. Hynrei namar ba u kwah ban pyllait ïa ngi, um nang sih ban kit ban bah khnang ba da ka jingïap ka jingmihpat jong u kan wanrah ka jinglaitluid bad ka jingim. Kumta U Jisu u la kylli ïa ki ar ngut ki synran, hato ki tip ne em ïa kaba ki pan na u? Namar ka khuri kaba ki dei ban dih ban shong ha ka khet jong u ka dei ka jingshah sahnarphna ba sohsat. Mynta ngi lah ban kylli, kaei ka khuri kaba U Jisu u don na ka bynta jong ngi? Ïa ki katto katne ka lah ban long ka jingpang shitom ha ka liang ka met bad ka jingshah ïap martyr. Hynrei ïa kiba bun balang ka lah ban long ka jingim Khristan kaba neh shi jingim, ha ryngkat ka jinglen lade ba man ka sngi, ka jingduh jingkyrmen, ka jingshem shitom, ka jingïaleh ba ha rukom bad ka jingpynshoi ba bun. Kumta ka jingïaleh ha ka lynti jingim kam long kaba shisha, hynrei kaba man ka khyllipmat ban jied ïa U Blei bad ka jingim. Te namar kata ngi donkam ban bud ïa ka nuksa jong U Jisu, ban long ki Khristan kiba ïaleh ban ïoh ïa ka jingim bymjukut. Ka mat puson kaba lai. Ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ka dei ban ïasyriem ïa ka jong U Khrist. U Paulus u ong, ngi don ïa ka jingmut U Khrist. Kane ka mut ba ngi sngewthuh ïa ka mon U Blei ha kane ka pyrthei. Ban ai ka burom tang ïa u hi. Ban wanrah biang ïa ka jingthaw jong U Blei sha ka jinglong tynrai. Bad un wanrah jingpynim ïa ki nongbym. Ka thew ruh ïa ka jingthmu jong U Jisu ban leit wad ban pynim ïa kiba la jia. Ka long ruh ba ngi ïasnoh bynta lang ha ka jingsngewrit bad ka jingkohnguh jong u ban long shisha u shakri jong U Blei na ka bynta ka jingpynim ïa kiba bun. Mynta ka sngi u khot u wer ïa ngi ban shakri ïa U Blei bad ïa ki para briew khlem da khmih lynti ei ei ïa ka bainong kaba ngin ïoh. Ngi dei ban shakri wat ïa kito ki bym sngewnguh ïa ka jingshakri jong ngi. Hooid, ha ka jingstad briew kane ka long kaba eh. Hynrei ki Khristan kiba ithuh ïa lade bad U Khrist ki sngew sarong ban shakri bad trei na ka bynta kiwei. Bad ha kaba ngi leh kumne ngi ïasnoh bynta ha ka mission jong U Khrist ban shakri ïa kiwei, ym ban shah shakri. Te namar kata ban shakri hok ïa kiwei ngi donkam ban long kiba sngewrit kumba U Jisu u long. Bad ha ka jingngeit kaba skhem ngin ong lang bad u Paulus, nga lah ban leh ïa kiei kiei ha uta uba shanbor ïa nga. To ngin ïa duwai ba ngin long ki briew kiba sngewrit ka mynsiem bad kiba kloi ruh ban bah ïa ka lyngkor kaba U Blei u pynshet ha ngi. Kum ki Khristan ba la shah khot ha u, ai ba ngin phong da ka jingmut U Khrist khnang ba ngin lah ban ïohi ïa ki jingdonkam jong kiwei bad ban shakri ïa ki.